Kum shi bynta ban pynpaw ïa ka jingkmen namar ka jingïoh ban long Myntri u MLA ka Mawhati Constituency u Bah Dasakhiat Bha Lamare, hynnin ka sngi ka NPP Mawhati Block Committee ka la pynlong ïa ka jingpynkup burom ïa u Bah Dasakhiat Bha Lamare halor ka jingïoh ban long kum u Myntri ha ka Cabinet jong ka sorkar kaba la lam khmat da ka kynhun MDA, ha kaba u la ïoh ban bat ïa ki lai tylli ki tnat treikam jong ka jylla kiba kynthup ïa ka tnat PWD Building, ka tnat Fisheries bad ka tnat GAD. Ha kane ka jingpynkup burom kan dei ruh ka sien kaba nyngkong ha ka dong Ri Bhoi District kumjuh ha ka jylla hi baroh kawei, ha kaba na ka liang ki nongïalam jong ka NPP Mawhati Block Committee ki la pynkup burom ïa une u nongmihkhmat ym tang da ki jaiñ kordor lane ki syntiew, hynrei ki la ai sngewbha ruh da ka sati ksiar kum ka dak jong ka jingïeit bad ka jingsah jingkynmaw. Ha kane ka sngi na ka liang jong une u MLA ha ka jingai jingkren ka jong u, u la pynpaw ïa ka jingkmen bad ka jingsngewnguh ïa ki nongïalam jong ka party bad kumjuh ïa ki paidbah jong ka Mawhati Constituency na ka bynta kane ka jingpynkup burom kaba shongkhia. U la kren ruh haba ïadei bad ki kam pynroi ha ka constituency ïa kiba u la dep ban leh bad kumjuh ïa kiba un sa leh nangne shakhmat. Shuh shuh u la kren ruh halor ka surok UJ Road, ha kaba u la ong ba na ka bynta ka surok UJ Road kaba naduh Lad Jagiroad Umsning shaduh Umsiang, la dep ban pynmang na ka bynta ban pynbha ïa ka surok bad ïa ka jingpyntrei sa sdang noh shen. Ha kane ka sngi la wan ban synran lang ruh da u kpa jong u, Ma Ngaitlang Dhar, bad ha ryngkat ka kmie jong u. La ïasakhi lang ha kane ka sngi da ki nongmihkhmat ka party kiba kynthup ïa u MLA ka Jirang Constituency u Bah Sosthenes Sohtun, u MDC Jirang Constituency Bah Victor Rani, u MDC ka Umroi Constituency u Bah Rangkynsai Kharbuki, la ïadon lang ruh u President ka NPP Ri Bhoi District u Bah Clement Mawlong, bad ha ryngkat ki dkhot jong ka party kiba kynthup naduh ki Youth Wings bad ki Women's Wing jong ka district bad jong ka Mawhati Constituency. Ka NPP ka dei shisha kaba ong ma i. Wat ngi kiba wan na kawei ka party ba wan ïasoh shane ruh, ngi da don hi kata ka jingkhuslai, ngi don hi ka jingartatien namar ba ka dei shisha ka party kaba tlot, kaba tlot tam ha kitu ki por. Hapoh ka Meghalaya jong ngi baroh kawei, ha katu ka por kaba ngi shah ban wan, ki don tang arngut ki MLA. Kata ruh ki don tang na Garo, na Khasi Jaiñtia jong ngi kumba ong noh, ki briew kim pat ithuh ïa kane ka party. Te ka jingkhublei kaba kongsan tam nga ai khublei ïa ki paidbah jong ka Mawhati Constituency bad ïa ki paidbah hi jong ka Khasi Jaiñtia jong ngi baroh kawei. Lada ngi wan makna ruh, kumba kine ki rangbah ki la kren, ki la ïaroh, ki la ïa ong ba ïa nga nga dei uba u architect lane dei uba plan, hynrei ngam ong, ngam ngeit ïa kata. Ngam ngeit ïa kata namar ba ka jingstad hi ka jong u paidbah, ka jingstad, ka jingshemphang jong u paidbah, ba hadien ba ka Congress kumba ong noh naduh ba ngi ïoh ïa ka jylla Meghalaya bad haduh kine ki sngi ki snem kiba dep, kumba ong tharai 80% lane 80% tam ka dei hi ka synshar ba ïa ka Congress ha ka Meghalaya ka jong ngi. Hynrei ki paidbah kiba shemphang, ki paidbah kiba la ïohi, hadien ba ngi ki rangbah katto katne ngi la ïa pyrkhat, ngi la kwah ban change ïa ka party, ïa ki nongsynshar. Hynrei ngi ki paidbah ruh kiba stad, ki la ïa bud lang, ki la ïa don bynta lang, bad kumba ngi pyrkhat, kumba ngi plan, ka la urlong shisha kumba ngi pyrkhat. Hadien ba dep election jong u 2018, ba ka la change shisha ïa ka jingsynshar, ka jingkhadar, ka la wan pat da ka NPP hadien kumba da ki phew phew snem. Ha ki por mynshuwa ka don ki por, ki por kiba ïoh synshar ka UDP, shi por ar por lah ban ong shi saw bnai, san bnai lane shi snem. Don kiba ïoh synshar da kiwei kiwei, don ka por kaba la long Chief Minister baroh hangne da u independent MLA mo, Bah i Dr. Khonglam. Tang ba tang shi por. Hynrei mynta kumba ngi ïohi ha kane ka NPP ka jong ngi, mynta la ar snem shiteng ka la dap. Ngi sngew tang ba ïathuh khana shi kyndong kynsoit ruh ym ju ïohsngew kiba kynnoh lane kiba pyrkhat, kibym hun ïa kane ka sorkar. Nga ngeit tharai phi baroh phi ngeit ïa kata. Mo? Ha ki por kaba synshar ka Congress ruh, hadien shi bnai, ar bnai, san bnai lane shi snem, ka la don ka krum kram, ka la don ka jingpynkhreh ban pynhap, ban pynkylla. Hynrei ngi i ha kane ka sorkar jong ngi mynta, Ar snem shiteng ka la ïaid. Haduh mynta tang shisien ruh, tang iwei i barit ruh ngim ïohsngew long ka wan ka jingthut ka jingwit hapoh ka sorkar jong ngi. Bad ka sorkar ruh kaba ïasynrop lang kumba baroh ki party kiba don hapoh Meghalaya jong ngi, lait noh na ka Congress. Da pyni ka long ki nongïalam jong kane ka sorkar jong ngi, ki rangbah nongpynïaid ïa kane ka sorkar, ïa ka party NPP, nga lah ban ong trai ki briew kiba stad lane lah ban ong ki briew kiba bit kiba biang. Lada ka sorkar kaba ïatrei saw san hynriew tylli ki party ruh, ka shong beit jai jai, ka ïaid beit jai jai, ym don kaei kaei. Te nga lah ban ong ha kane ka por, ka dei ka jingstad ki paidbah ban jied ïa ki nongïalam, ki nongsynshar kiba stad, kiba lah ban adjust, ban pynhun ïa baroh ki party lane ban pynhun ïa baroh ïa ka jingangnud, ïa ka jingkwah jong u paidbah. Te hynrei khyndiat ka don ka jingthut ka jingwit, ka don ka jingud lane ka don ka jingthlia na ka liang ki contractor, na ka liang ki paidbah, ha kaba ïadei bad ka fund. Ka sorkar jong ngi kumba nga lah ban ong ka duna funding. Hynrei ka daw kaba ngan ong ïa phi, hadien ba dep ïa kane ka election 2018, tharai phi baroh phi ïa ngeit, phi ïa sakhi lang ba ngim pat ïoh ban trei bha tang shi ar bnai lai bnai ruh. Ngi dep ka 2018 ki don ki by-election kumba haduh hynriew hynñiew tylli ki by-election ngi don. Ngim pat ïoh por ban trei, ngi nang pynbiang, ngi nang pynsettle ïa ki by-election, nang pynkhreh. Hynrei mar ïa kut ki by-election, ka jingshisha ngi la ïoh ban sdang trei noh ïa ki kam ki jam, ïa ki development, hynrei ka poi pat sa kane ka jingpang, kane ka khñiang jingpang ba naduh ba ngi kynmaw, naduh ba ngi mih bru sha pyrthei ngim pat ju lap kum kane. Lah ban ong mo, trai wat kiba la shwa ïa ngi, ki tymmen jong ngi, ki kmie ki kpa jong ngi ruh kim pat ju lap kum kane ka jingjia ha kane ka por ka jong ngi. Te ngi lah ban ong ha kawei ka liang ka party jong ngi ka sniewbok. Ka sniewbok namar ka ïoh ban synshar ha kine ki por kiba bun ki jingpynwit, kiba bun ki jingpynthut. Kumba nga ong mynne, hadien ka election 2018 ki wan ki by-election haduh san hynriew tylli. Hadien ba kut ki election wan bad sa une u Covid. Sa kane ka corona ki ong mo, ka jingpang kaba phylla kaba haduh mynta ruh ka dang don. Te ka long nga khmih lynti ha ka jingïohi ka jong nga kum u rangbah uba la kham slem ba ïadon lang ha ka politics. Lada dei ba ngi ïoh ïa ka pyrthei kaba suk, kaba khuid, kaba normal kumba long ki por mynshuwa, ha ka jingïohi ka jong nga kane ka sorkar ka la bun kiei kiei kiba kan leh, kaba ka plan ban leh ban pynphylla ïa ka state, ïa ka jylla ka jong ngi. Ki plan kiba la bun bad halor katne ka jingeh ruh ngan ong ïa phi, ki skim, ki surok, ki lynti, ki skim kiba bun jait hapoh ka state ka jylla ka jong ngi ha ki por mynshuwa ngim pat ju ïoh kumba ïoh mynta. Lym bakla ha kine ki ar snem shiteng, kat kine ki jingeh, bun ki jingeh kiba pher bapher ruh, lym bakla ngi la ïoh ïa ki skim kiba pher bapher hapoh Meghalaya. Tang ïa ki skim surok ruh ngi la ïoh kumba la poi sha ka 3000 klur tam. Ngi la ïoh ha kine ki ar snem shiteng. Te katba ka long bad ka pyrthei kumne, ym pat ïoh ban sdang trei, ym pat ïoh ban trei ban ktah, ym pat ïoh ban pynïaid ïa ki kam shakhmat, u paidbah um pat ïohi ïa kita ki kam kiba ïaid hapoh field. Dei na kata ka daw ki paidbah ki don mynta ha ka jinglynga, ha ka jingpisa. Ngan ong ïa phi, mar ïa kham duna kane ka jingpang jong une u khñiang, hangta phin sa ïohi kin khih win ki lum ki wah, kin saw ki madan, kin saw ki surok ki lynti, phin ïohi ki development kin wan hapoh ka state ka jylla ka jong ngi. Te nga ha kane ka por, nga na ka liang jong nga ngam don ban kren shibun. Kaba nyngkong eh, nga dap ka jingsngewnguh, ka jingsngewkmen, nga dap ka jingai burom ïa ka Mawhati constituency. Ha kaba nyngkong nga kynmaw ha u 2018 ha u bnai January lym bakla, ha kane kajuh ka madan ngi sdang ban pynsaphriang ïa ka party NPP hapoh ka Mawhati. Wat ha kito ki por ngi dang don kata ka jingsheptieng. Namar u Dasakhiat ha kito ka por u dang don 25 snem. U dang wan na ka jingpule. Ba ngi wan ïaleh hangne ha Mawhati, wan ïaleh hangne ha Mawhati, u dang long ruh, u long ruh um dei kum u trai shnong. Lah ban ong ba wan na Umroi, wan na kawei ka shnong. Hynrei ki paidbah jong ka Mawhati constituency ki khlem shym don da kawei kawei ka jingsngew. Ki la ïatylli, ki la ïatrei shitom, ki la pynjop ïa u kum u MLA uba khynnah tam ha u 2018. Kane ka dei ka burom ka ïaid sha ki paidbah jong ka Mawhati constituency, khamtam ïa ki nongtrei jong ka constituency Mawhati, naduh ki block level haduh ki primary unit, haduh ki sub unit kiba pher bapher. Lada ym dei kumta, ngan ong ïa phi, ngim ïoh ban ïeng, ngim ïoh ban ïa pynlang kane ka meeting hangne kumba ka long mynta. Ka la buh record ka Mawhati constituency. Ka la pynjop ïa u MLA uba khynnah tam, uba dang 25 snem ha u 2018, bad mynta ka la pynlong biang ïa u minister, cabinet minister uba khynnah tam, uba dang 28 snem ka rta. Te ka Mawhati ka la buh ar tylli ki record kaba ngi lah ban ong, phah trai hapoh Meghalaya jong ngi kam pat ju jia kum kane mo. Te ngi na ka liang jong ngi ki kmie ki kpa, ngi dap ka jingsngewkmen, ngi dap ruh ka jingsngewnguh ïa ki paidbah jong ka Mawhati constituency, ba khamtam ka jingsngewnguh ïa ka party NPP, khamtam ïa u Chief Minister ba don burom jong ngi, uba la ibit ban la ibiang ban jied noh, ban ai noh ïa u Dasakhiat Bha kum u cabinet minister ha ka state, ha ka jylla ka jong ngi. Nga kynmaw ha ka por election nga ju ong ïa ki paidbah haba nga wan canvass, nga ong, lada u Dasakhiat um jop, lada um long minister ha kaba nyngkong ruh trai, hadien katto katne un long, nga ju ong ïa kata. Kumba ong ine i rangbah, namar nga shuwa ban leh ïa kaei kaei, nga la da plan lypa, nga la da pule lypa, nga la da peit lypa. Balei ngi ïa mih na ka Congress ngi wan sha ka NPP ruh, ngi la ïohi lypa ba ka Congress hi kumba 10 snem lane 15 snem kam don jaka shuh hangno hangno ruh ban ïeng, kan don ha ka government lane kan don ha ka ruling. Te ha kane kaba sdang nga mut ban ong, nga ong ïa phi, ha katu kaba sdang ngi thew ïa ka sorkar hadien ka election 2018, naduh ba sdang hi u Dasakhiat u la dei ban ïoh minister hi lada ngi kwah. Ngan ong ïa phi. Te dei ha katu ka por kaba ngi ïa pynbeit, u don ha ka jingshitom, kumba i MDC i la pynkynmaw. Hynriew bnai u Dasakhiat hadien ka election u don beit ha jingthiah. Te dei na kita ki daw bad sa kawei, ka dei ka sorkar jong ngi ka sorkar synrop, kaba ngi don haduh hynriew hynñiew tylli ki party. Na ka liang ka jong nga nga ong ba u Dasakhiat ruh u don ha ka met kaba koit, kaba ym dei kaba koit kaba khiah. Bad ba sa kawei ruh khnang ba ngin pynskhem ïa ka sorkar, u Dasakhiat un shong shuwa. Tang ngin ai shuwa ïa kiwei kiwei khnang ba ka sorkar jong ngi kan skhem, kan suk thied bha. Burom ka jong nga lane ym dei tang ka burom jong i mei i pa, hynrei ka dei ka burom jong ka constituency Mawhati jong ngi hi baroh kawei, bad khamtam eh jong ka district Ri Bhoi jong ngi hi baroh kawei. Te nga kwah ruh ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh ka jong nga ïa i Chief Minister ba don burom jong ngi iba la kloi ban sngap ban ïohsngew ïa kaei kaei kaba ngi la kren ïa i kine ki snem ba la dep haduh ba kan poi kane ka por kaba la urlong noh ïa ngi mynta. Mawhati constituency bad khamtam eh ka Ri Bhoi district baroh kawei. Kane ka dei ka burom kaba khraw eh kaba ngi la ïoh mynta kum ka district baroh kawei. Namar ka district jong ngi ka dei ka aspirational district kaba ngi la ïoh. Mo, kawei na ka 115 na 116 tylli kaba ngi ïoh. Te ka dei ka burom kaba khraw, hynrei kine ki ar snem shiteng kiba la dep mo, ngi don hapdeng ka jingduna ngi lah ban ong haba ïadei bad kane ka kyrdan kaba ngi don mynta, hynrei da kaba burom ka jingsngewnguh ïa u Chief Minister ba don burom jong ngi, uba la sngap, uba la ïohsngew bad uba la ai ruh ïa ngi ka bynta mynta ïa kane ka district ka jong ngi. Te nga sngew ban ong ha kane ka por ba mo, kum u minister uba la smai mynta la ar taïew, te nga sngew ban ong ba hooid ka dei ka burom kaba khraw, bad ha kajuh ka por ka dei ruh ka lyngkor kaba khia kaba la buh, kaba la ai ha nga mynta ban peit ym dei tang ïa constituency, hynrei ïa ka state hi baroh kawei. Te ngin ïa pyrshang mo, ngin ïa pyrshang katba lah, ngin sa ïaid shakhmat shaphrang. Haba ïadei bad ka constituency baroh kawei, community, bad da ka jingïoh ïa kane ka kyrdan, da ka jingïoh ïa kane ka bor, ngin nang lah shuh shuh ban ïaid shakhmat ha kino kino ki kam kiba ngi lah pyrshang, bad ha kino kino ki kam kiba ngi dang mut ban pyrshang ruh shakhmat shaphrang. Te nga kyrmen skhem ba kin long kiba urlong bad kin long kiba ïaid beit ïaid ryntih ha kine ki taïew ki bnai ki snem ki ban wan, kumba i pa mynne i la pynsngew ha khmat jong ngi baroh. Mo, ïa ka jing, hooid, kumba ïa ngi lah ban ong ka jingsngewbok. Namar ba ha ka por kaba ngi dep shna ïa ka government, ki mih ki daw lane ki nongpynwit kiba pher pher ha ki by-election lane, mo, ha ki bun jait ki nongpynwit, bad mynta sa une u klam COVID-19. Te hynrei to ngi kyrmen skhem da ka jingduwai U Blei Trai Kynrad, ngi kyrmen ba kan sa poi kloi ka sngi kaba ngin lait noh na kine ki baroh ki jingeh ki jingdaiñ, bad ngin ïoh ïa ka lynti kaba shai, ka lynti kaba khuid hur hur ban ïoh ban ïaid shakhmat ha ki kam pynroi, ha ki kam pynbiang pyrtoh ïa ka state hi baroh kawei, bad ïa ka district, bad ïa ka Mawhati constituency hi baroh kawei. Te nga ruh ngam shu lah ban kren kaei kaei mo, namar kane ka jingïakynduh ka jong ngi ka dei beit tang namar ka jingpynkup burom. Te nga ai khublei ïa baroh ki riew rangbah bad ka block Mawhati, khamtam ïa kane ka sati ksiar kaba phi la ai mo. Ngam dei ba mlien ban dang sati ha ka jingshisha. Kane ka dei ka sati kaba nyngkong ruh kaba nga ïoh, bad nga khlem khmih lynti ba ngan ïoh ruh na ka Mawhati constituency. Te kane ka dei ka burom kaba khraw eh ïa nga mo. Te khublei shibun. Nga kular ïa phi ba kane ka sati kan neh bad nga katba nga dang ïaid ka mynsiem, katba nga dang don ka mynsiem, katba ngan nud pat ïap. Te kane ka sati kan don beit bad nga. Khublei shibun, khublei shi hajar ngut ïa phi, ka block Mawhati bad ïa ki paidbah hi baroh kiba la pyrkhat, kiba la plan ïa kane ka jingai kane ka sati mo. Te nga kyrmen skhem ba kumba phi ruh phi ai kane ka sati ksiar ïa nga, te da kane ka kyrdan kaba ïoh nga ruh ngan pyrshang ban ai ïa phi ïa kiei kiei kiba nga lah da ka bor jong nga ha kine ki snem ki taïew ki ban wan. Te ha kane ka por nga ruh ngam shu lah ban kren shibun, te hynrei tang ka jingkular ïa ka district, tang ïa ka jingkular ïa ka Mawhati constituency bad ka jingkular ïa ka state hi ruh baroh kawei, ba kum uwei na ki 12 ngut ki minister mo, kiba don hapoh ka MDA government, ngan pyrshang katba lah ban ïaid shakhmat ban leh ïa kiei kiei ki kam kiba bha na ka bynta ka constituency Mawhati nyngkong, na ka bynta ka district ba ar, bad kyrpang eh na bynta ka state jong ngi baroh kawei. Ngan pyrshang ban ïatreilang bad no bad no ha kano kano ka jingeh ka jingdonkam, namar ba ban leh ïa kiei kiei kam ruh ka jingïatreilang kaba donkam eh. Ei mo, namar ba hooid ïa ki rangbah ruh ki la ong hi mynne ban pynsngew. Nga sngew mylung ha kata ka mynsiem, pyntit mynta ka sngi da ka daw ngam shu mih bha kita ki jingkren kiba kren ruh, hynrei te ngan pyrshang katba lah. Mynne nga dang shong hangne, phi ai nga kane ka jingpynkup burom, kane ka sati ksiar. Shu mylung, nga shu ktah ba kata ka mynsiem da ka daw. Shu thut thut thet thet, kam ong shi i mo kata ka klam. Te wat ïa shu ïa ei. Te nga pynpaw ka jingsngewtynnat, ka jingsngewkmen ha kane ka por ïa phi baroh. Te to shuwa ma ngan pynkut ïa kane, ngan jubab khyndiat haba ïadei bad kine ki kam ki surok mo, khamtam haba ïadei bad ka UG Road, na ka Lierbang shaduh sha Wahmkhen, ka surok kaba ngi la dep propose naduh War Jangpra. Ngan ïathuh ïa phi, ka kam kaba nyngkong ruh kaba ngi leh halor ba nga pang ha kato ka por nga don ha jingthiah ruh, ka dei ka surok UG Road bad ka surok Lierbang, Mawlasnai, Mynkhen hi. Ngan ïathuh ïa phi, kaba nyngkong ruh kaba ngi propose ka dei kita, ym dei kiwei kiwei kino kino ruh, namar nga sngewthuh ba kine artylli ki dei kiba donkam, kiba donkam tam. Hynrei namar ki dei ki scheme kiba heh mo, kiba dei kiba tang 1 klur, 2 klur, 5 klur, ki dei ki scheme kiba dei ki phew phew klur. Kane ka surok Mawhati jong ngi lei ka poi ka estimate haduh 160 klur. Lada ngi kheiñ naduh Umsiang haduh ha Umsning 80 kilometer, ka dei ka scheme kaba heh, te ka scheme kaba heh kam dei kaba suk ban ïoh ban leh ban pyndep ruh. Te hynrei katkum ba long mynta ka status mo, lane ka rukom long jong kane ka jingïaid lynti jong nga haba ïadei bad une u surok, te ngan ïathuh ïa phi katkum ka jingkyrmen kaba khraw eh, kaba ngi lah ban ong 98% mo. Ha u bnai December lane u January slem duh, nga tharai ngi la ïoh ban sdang trei noh ïa une u surok Mawhati. Bad kane ka scheme ka dei ka World Bank, Mo kaba ngi khot ka dei ka World Bank funded. Bad ngi kyrmen ba ngin ïoh tang ba ngin ym pat ïoh baroh 80 kilometer. Ka don ar bynta hangne, kawei ka dei ka World Bank kaba naduh na Umsning haduh ha Sonidan. Bad ka don sa kawei pat ka NESRDS ngi khot, kaba ngi la thep naduh Sonidan shaduh sha Umsiang. Te shiteng nga lah ban ong ka dei kaba thikna kaba ngin ïoh mynta u December ne January, bad sa shiteng pat kane ngi lah ban ong ba ngin ïoh ha une u snem ban wan, lane ha u 2022. Mo kumba nga shu ong mynshuwa, lada phi kynmaw, lada ym ïoh une u surok te tang ban ïeng ruh ym nud shuh. Phi kynmaw ne nga shu ong mynshuwa. Te ka dei kata hi ka jingpynthiah, ka jingpynsyier man la ka sngi. Mo, te kyrmen ba ngin ïoh hi katkum ba ngi donkam bad katei ka surok kaba don shapoh Liarbang Shathie ruh. Ka jingkyrmen ka don ba ngin ïoh ha une u snem ban wan kat shi ki bnai April lane bnai May. Mo kata ka dei ka jingkyrmen, namar katei ruh ka dei kaba heh. Ka ïoh ka la poi shaduh 30 klur ka ïing. Te kam dei kaba suk mo. Khamtam kum ha kine ki por, ka government jong ngi ruh ka don ha ka financial crisis katne katto. Mo sa kane ka COVID-19 ka jinglut kaba bun ban pynbiang pyntoh na bynta ki kam kiba pher bapher. Te kam dei kaba suk, te hynrei kata ruh da ka jingtrei shitom jong u Honorable Chief Minister jong ngi, ka jingtrei shitom jong u Honorable Deputy Chief Minister jong ngi uba bat ïa ka tnat PWD Road. Mo, ki lah hi la ïatrei shitom hi katba lah ba ngi kyrmen hi ba ngin ïoh. Haba ïadei bad kine ki artylli kiba ïakren mynne. Mo, hynrei wat la da kata ruh kam mut ba mynta la ar snem shiteng ngi khlem leh ei ei. Ki kam kiba bun kiba ngi la dep leh ha kine ki ar snem shiteng, nga tharai phi tip hi mo. Ka jingkumba rwai u Bah Shrom mynne, mo nga klet ban ai khublei, khublei shibun Bah Shrom ïa ka jingrwai ka jong phi kaba sngewtynnat kumba ju long. Te kumba i rwai Bah Shrom mynne ki tin. 1200 ïing ngi samtin tang hapoh shi snem. Ka dei ka jingkyrkhu kaba khraw na kaba khraw tam ïa ka Mawhati constituency. Katkum ka record kaba nga ïoh ha kine ki snem kiba la dep, ka Mawhati constituency kaba bun duh ki ïoh tin dei 800 ïing ha ka san snem. Nga sngewsarong ban ïathuh mo, nga la lah 1200 ïing tang hapoh shi snem. Te mynta nga tharai ha u bnai December ngan sa sam biang. 650 ïing. Te ha u snem u ban wan pat kat ha u bnai Feb lane u bnai March ngan sa sam biang 650. Tang ki MLA mo kata, tang ka ban wan napoh ka MLA scheme. Ngam pat kheiñ ïa ka ban wan na ka housing. Kin sa don katto katne spah ïing ruh ba kin sa ïoh na ka housing. Te kita ngam pat kheiñ. Te lada kheiñ ha kine ki bnai ki ban wan mynta hapoh ka phra bnai khyndai bnai sa 1200 ïing biang ngan sa sam ïa kine ki tin. Te kane ka dei ka jingkyrkhu kaba khraw ba ka Mawhati constituency kam pat ju ïoh mynno mynno ruh. Mo, te ki surok haba ïadei bad ki PMGSY ngi la ïoh haduh 14, 15 tylli. Nga ngam bakla. Mo, 14, 15 tylli ki surok PMGSY ngi ïoh kiba la cover ïa ka kilometer kumba la 40, 41 kilometer. Mo, ngan ym jer kyrteng iwei pa iwei namar ngam kwah ban bat ïa ka por. Dei, te hynrei ki don kumba 14, 15 tylli ki surok PMGSY kiba ngi ïoh kylleng ka constituency ka jong ngi. Te ka CRF kaba na Mawlasnai pynmih liang ïa ngi sha kdok hati ka surok ruh kiba ngi la ïoh bad kiba ngi la trei ruh mynta. Bun nga tharai na pdeng jong phi ba tip ïa kane mo. Te ngi la trei ngi la ktah, nga tharai une u snem hi ngin pyrshang katba lah ban pyndep. Te kata ka dei ka jingkyrkhu kaba khraw haba ïadei bad kata ruh. Nangta ki ïing baduk IAY ki ong mo. Ki IAY ruh ki dei ki scheme. Oh, PMAY. Ju ko IAY, PMAY mo. PMAY ruh ki dei ki scheme ïing baduk kiba ngi la ïoh mynta. Lada ngam bakla katkum ka record kaba nga ïoh ki don haduh 400 ne 400 tylli ïing. Dei. Umsning block bad Bhoirymbong block. Ki don kumba 400 ne 450 ïing kiba la clear, ka fund la poi, tangba tang na ka daw u COVID-19 ngim pat ïoh ban shna ïa ki order ban pynpoi sha kine ki beneficiary. Te nga sngew kane ruh ka dei ka jingsngewsarong jong ngi ki party NPP. Mo, ka dei ka jingsngewsarong kaba khraw ba ngi lah ban leh ïa kine kiei kiei kiba ngi la lah ban leh ha kine ki ar snem shiteng. Te mynta lei kumba ngi kyrmen mo ïoh sa kane ka kyrdan cabinet minister, te nga kyrmen skhem ba lyngba ki scheme kiba pher bapher khamtam ha kine ki portfolio kiba nga bat ngan pyrshang ïa katba lah ban wanrah shuh shuh ïa ki kam kiba pher bapher na ka bynta ka state bad khamtam na ka bynta ka constituency Mawhati ka jong ngi baroh kawei.